tar ka bakut nginyo ya kata ka sinshar ka kharar ka babha ka bangilaban wengi ki jinge ki sosat ki sok kerdot ki baga jela ka bat ngilaban kin tiu ya ka yo ka kot ngiwan ra ka shong suk shong shingan ngilaban sumari ka mariang bat kumta ter ngong yu kamut ayu haba phikli ka ideology nyaban sngotu abang yong ka ideology kamut ka jinget tani ka jing sngotu ka jongpi bada kata ka lenti pinpoi syakata ka thong ngong ka ideology ka jong Mahatma Gandhi ka ideology ka jong Mahatma Gandhi ka dai ka non-violence wong lingba ka non-violence only through non-violence we can achieve independence ka bumut dai tang lingba ka jiki ka ba jai om na ka jing snam ka bangila banyo e ka jing lai lut bat ula lech ki pai ba ban pil sngotu bat ki pai ba kila pediang ya kata ka ideology ya kata ka jing pil sngotu ba dai tang na ka jiki klem ka jing snam banginyo ya ka jing lai lut bat kila yo ya ka jing lai lut da kata ka non-violence movement da ka jiki ka bla kem ya snam bat kata ka ideology kala kalalong ka ideological power tingiru mentangila ya ya kan mah bang sedang ya ka clean politics campaign house nam arzar praban bang lalong UMLA ngala sya jit MLA ningkong o ngala sya kento ngala sya ben kyong ni Ardent la smohok palat hana in pen ko ya ka politics la ban pen ko ya ka politics tepi hab ya lang te uksud yo hab ya lang rubu angel hab ya lang de gendu bu body hab ya di lang e gendu tu balang ban tok hab ya tok lang kata de ka politics nri pimla ban survive lani pimla ban lani ban job ka politics ngam sim la pen sngap ngam sim la pai shikadiang ngam sim la pai shikamon ngala focus hakata ka jingyat linti bat ngasngoban aingo you play ka JAITBYNRIEW mata kala pediang ya ka sinshar ka khadar ka bukut ki patba kim jit chu nomor bagi yo pisa negara sedang ban tho ban walk ya ka renyeng ka renyot jong kita ki kertong bat kala phairu igi nongrim juga party i don ka jingkermen ka baskem maka jelah ko igi singi kan yo ya kata ka sarkar ka batrehok ka bangek ya kata ka clean politics ban rat dingkong ya ka bamsap ban rat dingkong igi jingle shiliang kmat ban pen klan ya ki shnong gi thaw o ka bamsap ka jelai wada ki shnong gi thaw gi jingi ka jelai ha ki hima hagini ki singi nganong ngopi i gi jing job jingari kat sapa pai henry pimiu KRUIñn babam ya ka JAITBYNRIEW kumbagalang manda ki BUN ki HIMA ki NONGSYNSHAR HIMA ki longkum ki KRUIñn ki babam ya ka JAITBYNRIEW ka jing kamdan ka ta ka jing ai jing khen ka bapiang kamdan ka jing trekam ka bakhot ka basuba bat ka don ka jing trei bamhok bambek magtangi ngam kumkari bat ka JAITBYNRIEW kini kalong ka sinjam ka baga dorbas nong umyam ka lishim ngangit bakin yat shaprang kamta mga nongrim ka babek wat ailat baga bamsap kan runga ka jimut ka jimperkhat kabali kabayong kabadai ka babakla hangtang in long ka jingsngan ki longdin ki mandin ki ublayun kerkui